Hadin baga sorkar sela kalarai ban penjalan biang sanru benai ya ke election MDC hagi District Council Dr. Rusiwan Changpleng don kumni banong katno upaj ba kabriuh nyutrep hakilum khasi bajantia ulang upisa haba upej ya ke jinglong jingman jong ke sensar kadar ke jela kamtam habala penjalan biang ya ke semoy terekam jong ki artli ke District Council sanru benai bon kila kendit batlengo don ki bala thnum bat don ro ki bas ngubitar ke jingle khpun baga jingle don bor jong sorkar ke bala lam khamat ke NPP ha District Council bat state government kani ke jingle kamdei ke basujiar khat henrei ke dehi ke bujpo pentron ya ke VPP da ke jingmut bala da penslam ya election upra undo borno upaj ba undekhat ya ke jingedei bat ke VPP bat ki high level kensensar don bor junom ya ke jela Henry ka jing ya ki daw bomsong nongrim delimitation bat ka jing pen kre ban penong ya election kam la show bandang penbej bat syukor ya upaj ba ubala start bat yo ilut ya ke kabajia namar kata kumba upaj ba ula penpulom ya ka jing temu jongki ha ka election MP kumju ru un sempat ya ka jing le bom sunyau jongki ya ka hok jong upaj ba watla ki penjalan watla ki penthame ni persyang da ki buj baro henrei wei baki paj ba klas kemau pra kinom kenria ano nau watla da ka election kalong hakano kono ka poro kat kini ki ba ka sorkar kale ngi ngej skem upaj ba unom klet no ya ki jingle bom hok jing pendon kam bakla ya ka bor jing penserwa ka ya ka pisa paj ba bat ki wei ki kam ki pentron ya ka jela baro ka wei Ingej ro ba upaj ba unom phaidin ya ka VPP ni ya ka siteng lenti Henry unai ka jingkasan ka ba kham khlain chu kat ba nang mi kisngi kumba kinongelam jong ka VPP ka kren syai ba ka party kanom sirkelai upaj ba kumta ro upaj ba udon kam ban ai ka jingsan ya ka bapura ha upra ka sorkar ka bomdon jing sngew na kabanta ulak henrei haba penle jing mutang na kabanta ka jing mentoy ki high level kan lebet ki kam ki ban penjot penjenjar ba penbetar upaj ba dakane ka jingle kan kertok kelas ki party bat kinong mi khamat jongki ki badon mentah ka bor berkani ka jing tenju jongki ya ka bor upaj ba kan sa penkut ya ka ayom jongki ha ka sanhima sima kat ba nang mi kisngi ki paj ba ki bompat syania ya ka VPP ro menta kelas dang snotho hapdeng kata ka por ki nongrim jong ka VPP keladang so the shu ki kam jong ki khwan mentoy kelanang pau bat ka jing syania jong ki paj ba kelanang scam ka jing penjalan kelanang penkelang shu ya ka jing dom jong upaj ba bat ngim ar tatin ba unom kala henrei unai ka jubab ka babiang ha ki election baro arteli kani kadai kajing tho jong Dr. Rusiwan Changpleng hakapi jong hakabayadei berkajing penjalan biang jong ka sorkar ka semoy terekam jong ki District Council hakani kajela